Yeah, na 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 na. Akas ni banga yu inying kong ya pi kamin siem jong akas nong jing yo ka jing ay jong pi ka jingle kipi ba pilong ya nga ban snow jing yaro nga pirkat yet bat snigi shapan jong pi haka jing mut pilong ka jing ya pe im dong bala ban pin kila ka jing snow jong akas shisha shai pai ba pi day crush jong nga hiray ngam nut banong kadonut katiet pai pa man kapo tang shuyui ya pi kapir tay kakila pide ka jing men jong kamin siem jong a shisien Jingar, jong pia ka jinger kiba kapinjaya ka jingam ngah milin titang shi jingyo banyo iya piha ka jingate snong lada kapor kanay yang akalat nga kwa banong pai baya ka jing shisha imday tang ka jingya por ne jingit pai ba hinray ka jingate ba jingay na donut pide crush shonga hinray ngam nut banong kadonut katiet pai pa man kapor tang shuyoi ya pi kapur tay kakila pide ka jing men jong kamin siem jong a shisien pide crush jong a kajing singel baka kadonut katiet pait ba man kapor